Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. U chairman ka Green Tech Foundation Meghalaya India oba H Bansudor Nonglang ringkat begitu khot ka sengila le jurip Shalom Pongdeng ha umyam le Ribhoi district ban pen pau ka jing persha ka jing thmu ban te ka jing te pat ba kan thup ya ka hotel 5 star ka te ka than ka sengila pelong ru ya ka jing ki ka bajai jai halum Pongdeng da ka bara plakat ban pen rem ya ka tna tourism halor ka te ka jing thmu kani ka jing ki kalong ban pen sngo she ka sarkar pat ba ya ki jing so khya halor ka jing ta ka bala ban mi ya ka mariang ban ka saurong sau kun jong ka umyam ling habakran ha ka jing lang pat ba oba nonglang ula penram ya ka rukam tre kam ka tna tourism ka bathmu ban pen tre ya kum kini ki project klam jing ya kran ba jing ya mer jing mun bar ki pat ba snong bar ki kin hon ba pet ya ka mariang ulo ong ba ka umyam le ka de ka jaka jong kai ka ba paunam ndai ka de ru ka jaka ka badan kam jing ya da namar ka jing long kerpang jong ka mariang ulama ham ba ka jing penroi pat ba kham jing ya da ka ba biang kan wan ra e ka jing jular ya ka jing imariang ko bat ru ya ka jing yo ka mai jak po jong ki pat ba ki ba shania ha ka ni ka jaka nakaleng ka Green Tech Foundation kila kentu ka sarkar jala ba kan bishar biang ya ka ni ka project bat ban shim ki lat penroi ki belong ki banne islam bat ki ba buram ya ka hok bat ka jing im jong ki pat ba shnong kaseng galak dawru bakandang penjur ya ka jing ya ki lada omla ban sngap ya ki jing dawa jongki da ka ba banjur halor ka jing dan kam bandon ka jing ya shim benta pat ba ka jing ya dai ka mariang bar ka jing long shai ha ki raishna Kajing kuman, kajing menti, jong ka sorkar, kapan long yingi bangin siem ya kenek senyap. Ni pen bena pat ba kajing yakhi, napong umyam na udaw lenong lumpong dang menta kasngi kan sedang. Kan numkut tat hadu bangin yo na kajing tho baka sorkar kan weng ya kajing IT ya lumpong dang belai pun ru aka sya ini ki company spa. Nginum sange, nginum kendria hata linti hata hok berkajing sisa mupaj ba nong senong nginyang nginum ki bat nginum kenria nang ne bat nyipen bana paj ba saisen bakajing yakhi naduk mentakasngi kan sedang nang ne napong umyam ikane ketika silent demonstration kajungi kabaningkong nila syong ni kumbasan kentai bat kani ketika sor kabangi pa namar kajing kuman kajing menti jong ka sorkar ya kajing dawa jong warnom yalam bakla kata kerteng development warnom yalam bakla kata kerteng ai kamaijan ngim kwa bah kita kajing yalam bakla ki jong ki bangindu ya udaw lenong lumpong dang kum ki ba no jing snong ni kwa ban pen iya pi kini kan kita kam thok kam syukur kibaki ong yangi ya lumpong dang kim siam lai iong yangi bakan numdon kata kajing pengkelam ding kajing tik kendau bat kum terter haun ne lumpong dang yui mentah ini kiding baang ne katno teli ladap man pengkelam tang kawai ka message demand kabangi pha sa state government ling baka tourism department nginom ki na kani ka jaka pat nginom kinria jia kat bajia long kat balong ngiyang halor jongki kot isla ngiyang halor jong kanurem keren sama kumno kumnoru ong sa kumno kumnoru kajing dawa kajongi kasyong hok kasyong nongrem namar ngiladap banti jeliu bha ya kane kamat hangne apo jong pong umyam nginum semua benut mah bau ni lumpong deng badan hangne hapdeng jong kapong umyam tab iya kajongi unlai no sisen kasngi ha kita ki corporate ha kita ki hespa ibal nginum long price ya uni udaw lenong hangne hingiwan mentah ne marsin poy kan ke jaka isim ya har nang ne kumangilar dong maka ne kadi ke jaka jongki migratory birds ke jaka syong pedang jongki sim ha une ulumpong dai kadno ngin ya pain ya katakarwi bertejat benren sakat noe ngindang la ban ai ya utan nongwei sisni bangin duno ya katakalong den kamanden kapateng jongi na kalyang jong Green Tech Foundation bat kisan hajar ngut duna kibalasain ya competition banyang scam nginom syat syukur ya no enoro nginom kela kanong remi dalong sakom no kunoro badla jai la dadai ban yapro ka tourism department ka state government kadai ban syem ya ka jingket kli token mau tang kawai om don hok mano manoro bapin dililam bapin ai lilam
ya une udolon nong lumpung deng uba iet ujong ni kenyo ta kenyo kajing le donbor kajing tombor bat kajing raha spa jong kikat to katne ngin teng ya kajing yaki kajong ni ladalong sakum no kumnoro wan sama no menoro hile sakum no kumnoro kira syai hile kumno kumnoro ngilong kibalapan kre tang bau dolon nong lumpung deng umdai ban le hakti jong he spa ngin yai long try ngin yai kam try ngin yai snow yet ya une udolon nong lumpung deng ubadon hangne hapo padeng jong pung miam ke jong ni kadon kam bangin pen khoj bangin pen bha kum bangin ladap kran shibun hakni kisni kit ladap ngim don kam shu bandang kran biang ya kaju nrai tang kawai kajing wan ka jong ni hangne taka bajai jai bat kumbang long yepi kadai ka silent sit in demonstration kabang inum ya ngim sim laya hala ngim sim laya perta ringi wan hangne da ka jing sngu kya da ka jing sngu ket kle khubor ka khadu ka message na kaliang ka jong ni knum la pen kria knum la pen ki ya kan nongrem ka ba upaj ba nong snong jong jela me ya udawa ba mtm wat ai ya ulumpung dang ha ini ke spa ngila da pha ya ki petition show chief minister show tourism minister show director jo tourism syaka forest department but shadow syabaro ki concern authorities ki badai ban yo ya kita kijing dawa ki jong henry kijing kuman kijing menti but pisdang ban yalam bakla yu upaj ba nakabaong baka takajing dawa hapopung miam kadai ka bathok ka basyukor namari ulumpung dang umsimlai umsimlapan klending umsimlawan ra kita ki resort ki villa ki restoran ki cafe bertempat kai kan ni kabajia mentah ni kila dapat kelam yak ni kideng kang ni tamdai tang ni seduk stay sedian pangnut ko ginung sesno yang mentah ko mangong yapi ladang ngim yang mentah kum samla jong karui bat ke judgment reu ngin sya dililam wat ya ka kerpong yang kajonga jong pi season kasni hakata ka kerteng jong karoi ka par ka ai kam ka ai jam na mentah ka jing yo no jong uwei jong arngot bat jong pi espa ngin yang ban yadai lumpung deng ngin nom ki mtm jing dawa jongi kalong skam lada jia sakum no kum noru lada ngihap ban mat ya kanu konoru sorkar jela kadai ban syem ya ka jing bakse